Hadin ka debate lane ka jingata syapang ka artikel laispa nyopue bat ka shik shedol hapdeng arden milar ba siamoy ubdai presiden jong ka VP harangkat ki arngut ki nonge saj an bapau jong ka jela katau arwin sutenga bat u Robert Jun Kharjarin mi ka we ka kerwo lengba kirinsan jong ki social media ha ka ba ka ong kumne ko kipra hato philamo ban penkela ya ka constitution jong ka India ka artikel laispa nyopue kaladon lepa haka konstitusi jongkar India bat kiladon ki kendon haka hato ka sorkar jela kadon bormo ban penkela ne thau thmai yaki an ki baladon haka konstitusi jongkar India dadai ki an sorkar korrat ne sorkar mukul ki bom pat don pat rung haka konstitusi jongkar India te phila ban penkela ne wat ban dilit no ru hendra yaki an ki baladon lepa hapo ka konstitusi jongkar India ka sorkar jela kamla ban tuklar dapat kat dapat ngam jeliu bha kat kum ki rule ki an kabla don hak konstitusi jongkar India wat he nie ban penkesan jubor klem tip ya ki kendon an sa uwei pat uba komen persya ya kan ya ka kerwo uba ong kumne mano ba ong ba ki kwa penkela ya ka artikel laispa nyopue ki kwa ya ka artikel laispa nyopue haka state om ba ki kwa penkela artikel pitip nem baka artikel laispa nyopue ka special power ya ka state katkum ka jingkwa jong ka state lengba ki paragraph baper ki badon ha ka artikel laispa nyopue ka VP kamong ban penkela ya ka artikel laispa nyopue henry daka dawaru kan dawa daka jing start ban penrung ya kita ki provision baper badon ha ki paragraph baper jong ka laispa nyopue katkum ki kendon an ki bab ya hab bat ka state jongi ka VP ka jet ya ka artikel laispa nyopue over the stick schedule namar ki an neki provision ki badon ha ka artikel laispa nyopue ki kham klan bunsha ya ki an jong ka district council bat napdeng ki ki artli ki krwo lengba kirin san jong ki social media phila ban bishar kano ka jingkren ka badai bat kano ka jingkren ka bomdai